Hagane ka video menta tengnya pai kindat syapang kata ke kentin ke baong bam kwai hadwar ubelai. Hato kalong ke basisha ba ukasi jongi unlek bam kwai hadwar ubelai anda haba ulayam. Bun ke basngotu bakla luar kane ke bakimut ba ukasi un selek ban bam kwai hadwar ubelai anda ulaklat no nagane kesla jong ke pertai. Bat kane ka rung wat aga jingmut ki kun kasi kara jongi. Namar bakim patip ya ga jingmut tenrai unta gitarai bangin lek bam kwai hadwar ublai anda habangin ayak nangin asla juga pertai. Sengap agani ga video ngan batai kat kumbala batai de ginong tho kasi hakakot ka bakerteng ukasi haganiam bat ngan batai bitik ngan om batai start ane pentam ya ga jing batai ngan batai ya ka ka bagi long shwa man shwa jungi ki yatu bat ki kwa ban long kumta. Habaong bam kwai hadwar ublai dan bun ki nong tho nong wei imat nagatao bakimla setia ban snutu janai ya ka perkhat ukasi kila shilan ban ai jing batai baga jingkemen ka palat ka jong ukasi kalong bau angnut ban yo let bam kwai haying ublai junom la junam kiba bun kum kine ki nong tho abak yo sngo ya ka jing ong bam kwai haying ublai ki perkhat ban bau kasi ubada bit da shida sat bau mi lenti dig ba andala kut kene ga jing em na ka perthai unyo pediang kum kata ka bainong banyo let bam kwai haying ublai kene ga jing batai ka long ka bomla jong ki nong tho ban kem ye ga jing mut ka ba shisha ha ka ka bau kasi ukwa ka jing ya song kwai ha pedang ukun kasi khara kam dei kata henry ka yeng kum ka dak ka jing pen bok ne rngiu ka jing sngolang kajing sngo buram kajing pediang buram kajing pediang sngo bha batru kum kajing pen itu itau kum bale da ka ba pen sha yarong ha ka poi kha poi man kumni ki jule abagi syam harum haneng haba lekai haying ki loki jor ba haying asam hasnong hatau ka emlang salang haba ye poi kha poi man bat kum juru haba yam haba ki khasi ki no wai kin tien haba yabreu kamut setia baginya song kwai ban bam utu unong yap ane umen yam Henry tang ban penpau ya kadak ke jing sngo jan ke jing sngo it bat ke jing sngo buram na ka benta ke jong u kum taru habagi ong bam kwai hadwar ublai kamut bagi penpau ya ke jing sngo buram ya uta ubri ubagi ngen ba ublai un pedang sngo bha ya u kat bakum ka hok ki kam ba don buram ki ba ula kamai ba ulale agane ka purthai kini kalong ke jing batai lingkat haluar kini ke kentien bam kwai hadwar ublai nre kamut ba endang ngilayap nang nena sla jong ka perthai ngin selek pat ban bam kwai hadwar jong ublai kini kilong ke jing batai ba lingkat syapang ka kentien bam kwai hadwar ublai kimut setia bangin selek ban bam kwai endang ngilayap shisha hangtei hapo beneng hakmat ka hima jong ublai Henry gine kilong ki ke bagi riu shwa long shwa man temen jongi ki batai baga dei tangkata kombala de batai hakene ke video belai shibon.